Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Kumba ïuh tdong bseiñ ïa ka Dorbar Shnong Golf Link Shillong ban ïakynduh mawsiang namar ka shithi ba la phah da u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Singh, ba dei ban khot kyrpang ïa ka jingïalang Dorbar Shnong halor ka phang ka jingïoh bynta ka kynthei ban long rangbah shnong. Halor katei ka mat ban ailad noh ïa ki kynthei ban ïoh rangbah shnong, ka la pynphaloh ïa ki paidbah katei ka shnong bad ki nongkitkam shnong ki la sah ha ka umdum. Na ka liang ka Dorbar Shnong, ha ka jingïalam u Bah Michael Hek, u la lum ka dorbar kyrpang ïa ki nongshong shnong ban ïatai bad ban shim rai na u paidbah kumno u sngew halor katei ka mat. Ka shithi ba la phah da u Syiem ka Hima Mylliem ka ïathuh halor ka jingai jingujor kawei ka nongïasaid aiñ na ka shnong Golf Link sha ïing bishar High Court ba ki dei ban don ka hok ban long rangbah shnong, to mynta ngin ïasam ïa ka jinglong kmie. Ba ïoh ka ïalam bakla pynban ïa kiwei ki dorbar shnong. Sngewbha ïa ka em. Ba lada ka wan ha kata ka petition kaba ong ba ki kwah ïa ka voting right, ngin ai ka jubab ba ka dorbar shnong jong ngi kam don kata ka jingpyrshah ban long ïa ka voting right. Hynrei kaba wan u Syiem pat ka long ba lah ne ym lah ban long rangbah shnong. Te nga sngewtynnat ïa iwei na ki dkhot ba wan ban kren mynta, ban lada i ong ba ïa kane ka bynta ban khot ïa i, nga tharai ka jingpyrta shnong ka la dei lypa ka jingkhot. Te phi ban study voting, lada ka mih ka kyntien voting, ngi kren shai ba ngi ngim don jingpyrshah ïa ka voting. Hynrei lada tei u Syiem u ong rangbah shnong, ngi pyrshah. Mo, biang. Pynshai, kumjuh ruh nga tharai baroh ki la ïohsngew ka phang kaba ïa wan ïa kane ka jingïalang mynta ka sngi. Te ngam tharai ba ngin ïa shim kai ïa ka por ban sa ki kur ki kynthei baroh ki nong dorbar shnong kam don jingeh ïa kata. Nga sngewtynnat halor kata namar President of India, President Murmu ba dang long kmie. Te ki shem jingeh kita ki long kmie ban bat kam dorbar shnong. Ai lad ki kiwei kiba kwah ban bat, kiba don ka por, kiba don ka jingmut, kiba peh ïa ka dorbar shnong. Namar ka beit ka ïong, ka burom ki long kmie kiba kren ïa shakhmat, bad mynne ruh ki kmie kiba eh ïa ki long kmie ban bat kam dorbar shnong. Ïa ba don kata ka beit ka ïong. Hynrei ki kren pat ïa ki pisa na ki post, ka don ki security, ki don ki kitai. Te kat ka system member, ka dei rangbah shnong kynthei. Asta rangbah shnong arif shrang. Ïa mih lang ka ba ha ka beit ka ïong, kane ka mih. Kane ka mih. Kane ka mih. Peit, haba wan ka riti dustur. La pynkheiñ lypa ka riti dustur. Mynshuwa mynta ba don ka dorbar. Ïa ka bym don thymmai, ym lah ban shong dorbar. Hei, mynta ba don thymmai, don thymmai, don shong dorbar. La pynkheiñ lypa. Te ngin ïaid shakhmat, ngin ïaid shakhmat, ngin ïaid shakhmat. Ngin ïaid shakhmat. Ngin bud ïa ka juk. Ong ba ka juk ba dei ba jam. Namar ba lada phi ong na ka District Council, ka shah ïa ki kynthei ban long MDC. Ka shah ban long MDC, MLA long, Prime Minister long kynthei. President long kynthei, ine shu ki rangbah shnong, ba ym lah ban long kynthei. Ba don ka jingmut ban khet ïa ka shnong, ka thngan, ka ri, ki kynthei ki don hok ban wan shakhmat. Tang ine ki kynthei shakhmat. Mynne ngin pynduh ïa ka riti ka dustur jong ki Khasi. Mynne ngim dei Khasi shuh. He, ka riti ka dustur Khasi ngam ïeng na ka bynta jong no jong no ngi. Hynrei nga ïeng na ka bynta ka jaitbynriew la jong. Ngam kwah, ngam don bynta bad no bad no ruh. Nga ïeng hangne na ka bynta ka riti ka dustur la jong. Balei ngi kine ki nongshynrang baroh khoit, uto u shynrang um don dor. He, um don dor naduh ha longïing longsem shuwa, naduh mynshuwa u shynrang. Balei pynkheiñ naduh ka por mynshuwa. To mynta la kham pynjisur, bym don thymmai, u lah ban jia. Balei ngi pynpoh dor kane kane ïa lade? Balei ngi kynthei ba ïeng ba shnong? Haba tang ha ïing la jong ngim lah ban peit ki khun ki kti. Ngim lah ban bishar. Ngim lah ban bishar. Balei ngi ki nong ngi brok seng kane? Balei ngi khun jong ngi ki nong ka? Ngi kine ngi la ïoh don por ki khun. Phi ong kumno ha treikam? Ngi te ngim ju don por, ngi thait. Peit ka ïing, bishar ka ïing. To u rangbah, ai ki u leh ka kam rangbah, u long kpa. Un peit, un kamai ka ïing, un peit ka shnong, ngi ki executive member ha ka meeting ki wan. Hynrei balei kwah, balei ngi pynrem bor ïa u Shynrang, balei ngi pynpoh ïa u Shynrang, balei ngi pynpoh ïa u Shynrang, balei ngi pynpoh ïa u Shynrang 12 bor, 12 bor, ngi shibor, shibor. Ïa kaei ngi nga sngewrem ha nga, nga don ki para shynrang, nga sngewrem ïa ki para shynrang la jong ki shah, nga don ki mama jong nga hangne baroh kine ki mama. Kumno kine ki mama kin ïarem da ngi ki thei ki sham sham la ïa ki. Haba ha ïing ki ma ngi burom ha ngi kñi. Ngi ong ne u kñi. Kñi ka ïing ka sem. Ngi ong ne. Haba u kñi, haba ngi ïathoh kynmaw ngi bteng kti lada ïoh u kpa, lada u don u kpa ïoh u kñi. Ngi burom ïoh u kñi. Haduh mynta phi tip ne ba u kñi, kñi ngi pyndem ïa ka khmat. Hynrei lada ngi kynthei ngi shongshit kumne, phi ai lah ba shai kñi, khit mynne shai ïoh u kpa mynta ïoh. Ïoh u kpa ïoh u kpa ïoh u kpa la jong ruh. Man lai lah. Phi ong ngi kynthei lah mynne ba shnong te la shai shynrang ai am kan te. Sa bun nong di drugs. Sa bun ki nang ïa dih pata kiad, balei ngi la pynrem ïa u shynrang. La ïoh. Balei ngi ïoh ïa u shynrang ngi leh. Balei ngi ïoh, balei ngi leh ban ïa u shynrang. Ase ba ka kam shnong ban leh ïa u shynrang. Ki dei ki nang. Khublei shibun ïa phi, ka kyrteng jong nga ka long Kani Wanroi Diengdoh. Nga dei ka nongshong shnong jong kane ka Golf Link Khlieh Shnong. Halor kane ka meeting kaba la shimti mynta sngi, ha ka phang kaba ngi mynjur ne em ba ïa ki kynthei yn thung ka rangbah shnong. Ka rukom ka dustur hi kaba la shah hikai ïa ngi naduh dang rit, ba ki kmie ki ju hikai ïa ngi ba dei ban burom ïa ki kmie ki kpa. Kajuh hi ka kynti nga bud ïa kane ruh ba ngi dei ban burom ïa u rangbah shnong lane ka rangbah shnong. Lada kan don kata ka bynta ba kan shim bynta ka kynthei. Hynrei ïa kane kaba, ïa ka meeting kaba ngi la buh mynta sngi hi, ngi pyrshah ïa kata ka aiñ. Bad ngim mynjur ba ka kynthei kan shim bynta ha kaban long rangbah shnong. Kum ka nuksa kaba la ai iwei i longkmie mynne hapoh ka jingïalang jong kane ka meeting, i la pynpaw shai ba ka kynthei hi ka dei ban tieng ïa ka miet ka dum. U khun u buaid hapdeng ka jingïashoh jong ar ngut ki briew. Ka kmie kam nud ban tur. Wat la ka daw namar ba ka dei ka doh ka snam dei ka nud. Hynrei hato ngi lah tharai ban ïakhun ba ïa ki briew pat de ka nud ban leit tur? Ïoh u rah kti ïa ka, ïoh ka wan sa kawei ka appeal pat de, ïoh ka wan sa kawei ka jingïakhun pat de, ba he molested me, ba u ktah kti ïa nga, ba u abuse ïa nga, u tim ïa nga. Kan da mih sa kata kawei kan nang khie shuh shuh ka case. Hynrei lada u rangbah u shim ïa ka kynti ba un bat ïa ki nongshong shnong ba phi la leh bakla, phi la pyndkut ïa ka aiñ jong ka shnong, ka shong nongrim. Namar ba ïa u Syiem hi la ju ai bor bun sien ba un kyntu ïa ki rangbah shnong ba un shimti ïa ki jingeh ki jingduna hapoh ka shnong ka thaw. Ïa ka petition kaba la pass da ka High Court, ki rangbah ki dei ban pdiang mynjur ba kin sngewthuh, ba kin kyrshan. Lada ki kwah ban support, lada ki kwah ban kyrshan ne em ïa kane ka jingthung rangbah ïa u shynrang briew, lane ki kwah ne em ban kyrshan ïa kane ka jingthung rangbah ïa ka kynthei briew. Ïa ka kynthei briew ngi burom, nga ïa lade ruh nga dei ka kynthei. Nga ïa lade ruh nga shah ri shah bsa da i mei. I pa jong nga i la khlad noh shiteng por. Hynrei ka jingdon jingmei jong nga ka pynlong ïa nga ba ngan long mynsiem rangbah. Hynrei ha mynsiem jong nga ka thylli haduh mynta ba ngam don ryngkat bad i pa. Te wat ka haduh kane ka khyllipmat ba ngi ïoh kat ïa u rangbah shnong uba ri uba bsa ïa ngi baroh, uba leh bha ïa ka shnong, uba peit ïa ka jingeh ka jingduna, te balei ngin pyrshah ïa kata? Nga na ka liang jong nga ka samla, nga dang don ha ka 29 snem ka rta, nga pyrshah ïa kane ka appeal. Khublei shibun. Ka rai jong ka dorbar shnong ka long ba baroh ki kynthei hi ruh ngi kyrshan ba ngim kwah da lei lei ba ka kynthei kan long rangbah shnong ba kan shim ïa ka bynta jong u rangbah. Kumba naduh ki kmen barim, naduh ki por hyndai ka long, u rangbah u dei ban long hi u rangbah, ym ka kynthei. Te hooid ki lah ban shim kum ki executive member ïa ki kynthei. Iwei arngut mo ban long executive member ban ïatrei lang, namar ba ka seng ha kut ki shnong ngi don hi la ki jong ki seng kynthei. Ki seng kynthei ki ju don bynta beit ha baroh ki liang ba ka shnong ka leh, kaei ba ka shnong ka ong ïatrei ryngkat ryngkat bad u rangbah shnong. Te ka dei kata hi ngim donkam ïa u, ïa ka kynthei ban long rangbah shnong, ka la biang beit ban long beit tang u da u rangbah hi. Dang lah ka riti dustur, dang lah ka aiñ. Ka lah ka dustur. Ha nga nga sngew ba ka riti dustur jong Khasi hi ka dei ban leh ban sah shirta. Hooid ha ki liang baroh ki kynthei ki la kiew lut. Ndai, ki la kiew lut ha ki liang baroh. Hynrei ha ka liang jong ka kam jong ka shnong ka thaw pat de, ha ka ban peit ïa ka suk ka bha ka miat kaei baroh ka shong beit ha ka kti jong u rangbah. Ngi kwah beit ïa u rangbah hi ban long u rangbah shnong. Ïa kano kano kaba u sngew ibit ba dei ban leh, hynrei katkum ka aïu pat de ngi shaniah beit ha ka jingpynïaid jong ka riti dustur jong u Khasi. Tang katta hi.